ai khublei bad ngi pdiang sngewbha sa shisien pat na ka bynta jong phi ki nongpeit ïa une u channel ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ha kane ka janmiet, ha ka episode kaba lai, ngin sa ïohsngew ïa ka jingkren ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei kaban wan lyngba i Reverend Dr. S.K. Syiemlieh. Ba nga ngeit ba ka ktien ka jong U Blei kan da long ka jingkyrkhu na ka bynta jong ngi lang baroh. Ka long ka jingkmen kaba khraw ïa nga ha kane ka sngi ba ngan ïoh ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga ai khublei ïa phi baroh ki para bangeit jong ka Balang ka jong U Blei Meghalaya bad Assam. Nga ai khublei ruh ïa phi ki paralok ki parajor, ïa phi ki nongshong shnong, ïa phi kiba sngap bad kiba peit ïa kane ka jingkren na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka sngi kaba mynta. Ka khubor na ka ktien ka jong U Blei kaba ngan ïoh ban ïakren hapdeng jong phi ka long shaphang ka khubor jong ka jingpynim. Bad ïa kane ka bynta kaba ngan ïoh ban ïakren ha kane ka sngi kaba mynta, nga kwah ba ngin ïa pule na ka ktien ka jong U Blei na ka kitab Ki Kam ki Apostol, ka lynnong kaba 4, bad ngan pule ïa ka dkhot naduh kaba nyngkong ter ter haduh kaba 12. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Te haba ki dang kren ha uta u paidlang, ki lyngdoh bad ki rangbah ka templ bad ki Sadusi ki la wan kyndit ha ki, bad ki la sngewsih sat namar ba ki hikai ïa u paidlang, bad ba ki ïalap da u Jisu ïa ka jingmihpat na kiba ïap. Te ki la kem ïa ki bad ki la set byndi ïa ki haduh lashai, namar ba ka la long la janmiet lypa. Hynrei bun na kita kiba la ïohsngew ïa kata ka ktien ki la ngeit, bad ka jingkheiñ ïa ki rangbah ka long kumba 5000. Ka la jia te ynda kum lashai ba ki nongsynshar jong ki bad ki tymmen basan bad ki nongthoh die ki la ïalum lang ha Jerusalem, bad u Annas u rangbah lyngdoh, bad u Kaiaphas, bad u Ïoannis, bad u Aleksander, bad kat kiba long na ka jait rangbah lyngdoh. Te haba ki la pynïeng ïa ki hapdeng, ki la ïakylli: Da ka bor aïu lane da ka kyrteng aïu phi la leh ïa kane? Ynda kumta u Petros, uba la dap da u Mynsiem Bakhuid, u la ong ha ki: Ko phi ki nongsynshar jong u paidlang bad ki tymmen basan, lada yn kylli ïit ïa ngi ha kane ka sngi shaphang kata ka kam babha ïa uta u briew uba dkoh, kumno ba la pynkhiah ïa u, to tip phi baroh bad u paidlang Israel baroh, ba da ka kyrteng u Jisu Khrist uba na Nasareth, ïa uba la sahnarphna ma phi, ïa uba U Blei u la pynmihpat na kiba ïap. Da uta keiñ une u ïeng ha khmat jong phi uba la khiah khran. Une u long uta u maw ïa uba la kyntait beiñ noh da phi ki nongtei, ïa uba la pynlong ha khlieh ka dong. Bad ym don ka jingpynim hano hano ha uwei pat, naba ym don kawei pat ka kyrteng hapoh ka bneng ïa kaba la ai hapdeng ki briew, da kaba ka dei ba yn pynim ïa ngi. To Trai un ïoh ban kyrkhu ïa kane ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba nga la ïoh ban pule hapdeng jong phi ha kane ka por. Kane ka teks ïa kaba nga la pule hapdeng jong phi ha kane ka por ka ïathuh ïa ngi ba u Petros bad u Ïoannis ki dang ïalap ha khmat ka dorbar bah ha ka por janmiet hapdeng u paidbah uba la don ha kata ka por jin 5000 ngut tang ki rangbah. Katba ki dang ïalap, la wan ki rangbah kiba dei peit ïa ka templ, ki lyngdoh, ki Sadusi, ki nongthoh bad ki nongsynshar, ki la kem noh ïa ki ha kata ka janmiet bad ki la buh noh ïa ki ha ka byndi. Te kum lashai ka sngi ki la sei noh ïa ki bad ki la ïalam ïa u Petros bad ïa u Ïoannis ha khmat jong u Annas u rangbah lyngdoh bad kiwei de ki rangbah kiba dei na ka jait rangbah lyngdoh ban bishar ïa ki. Bad hapdeng jong kane ka jingbishar, ki nongbishar ki la kylli ïa ki, ki da ong, da ka bor aïu lane da ka kyrteng aïu phi leh ïa kane? U Petros ha kata ka por uba la dap da u Mynsiem u jong U Blei u la ong ha ki ba ka jingpynkhiah ïa une u briew uba dkoh ka dei da ka kyrteng ka jong u Jisu uba na Nasareth, ïa uba ma phi phi la sahnarphna, ïa uba U Blei u la pynmihpat ïa u na kiba ïap. Da uta keiñ une u la ïeng mynta ha khmat jong phi uba la khiah khran. Aïu pat ngin ïa ong hapdeng jong phi, haba ma phi markhmat mynta phi la ïohi ïa u ba u ïeng hapdeng jong phi uba la koit uba la khiah, u briew uba dkoh? Ngi ngim shym don da ka bor ka jong ngi hi, hynrei ka dei ka bor ka jong U Blei lyngba u Jisu Khrist uba U Trai, bad ha ka kyrteng ka jong u la pynkoit bad la pynkhiah na ka bynta jong u. Bad u Petros shuh shuh u la ong, bad ym don ka jingpynim hano hano ha uwei pat, naba ym don da kawei pat ka kyrteng ha bneng ïa kaba la ai da U Blei ha ki briew baroh, da kaba ka dei ban pynim na ka bynta jong ngi. Kata ka dei ka khubor kaba u Petros u la ïathuh ha khmat jong ki nongsynshar, ba kata ka kyrteng ka jong u Jisu, u Jisu uba na Nasareth, ka dei ka kyrteng kaba U Blei u la ai na ka bynta ban pynim ïa ki briew baroh. Naduh katei ka por ki briew kim sngewthuh ïa kane ka jingmaïan kaba U Blei u la leh. Ka jingbymngeit jong ki ka pynlong ïa ki ba kin ïaleh pyrshah ïa U Blei. Haba ki la pynshitom ïa u Petros bad ïa u Ïoannis, ka long ba ki la leh pyrshah keiñ ïa ka mon ka jong U Blei, U Blei jong ki hi. Ïa u Jisu la phah da U Blei ba un wan ban pynim ïa ki briew baroh. Ïa kane ka kyrteng ka jong u Jisu la ai da U Blei hi, ym da ki kmie ki kpa kiba la kha ïa u. Ki kmie ki kpa ki dei tang ki nongai jaka ban kha ïa u Jisu ha ka jinglong doh. Hynrei kim don bynta ei ei ïa kane ka jingpynkha ïa u Jisu Khrist. Kane ka long ban pyndep ïa kata ka jingthoh ïa kaba ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi shaphang ka jingïeit ba ka jong U Blei kaba U Blei u la pynpaw lyngba u Jisu Khrist. kaba la ïathuh ïa ngi na ka Gospel katkum u Ïoannis, na ka lynnong kaba 3 bad ka dkhot kaba 16, kaba ong, naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, katba u la aiti noh ïa la u Khun uba la kha marwei, ba uei uei baroh uba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh keiñ ïa kata ka jingim kaba bymjukut. Kane ka jingïeit ka jong U Blei ka long palat ïa ka jingshemphang jong ngi ki briew. Ngim lah ban sngewthuh haduh katno kata ka jingïeit ka jong U Blei na ka bynta jong ngi kaba u don. Bad um kwah ruh ba kawei ka mynsiem kan jot noh ha kane ka pyrthei. Namar kata ka jingpynim ka la wan sha kane ka pyrthei lyngba ka jingwan ka jong U Jisu Khrist. Bad ha kane ka sngi, bad ha kane ka por, lada phin kylli kaei kane ka jingpynim, ka jingpynim ka dei kata ka bor jong ka jingpyllait. Ka bor jong ka jingpyllait. Ba lada phin kylli biang sa kawei ka jingkylli ban ong, balei ba ngi donkam ïa ka jingpyllait? Ka jubab ka long, namar ba la teh la khum ïa ngi da ka bor jong ka pop bad da ka bor ka jong u Soitan. Lehse ngi la ïohsngew shaphang kata ka bor jong kata ka pop bad shaphang kata ka bor ka jong u Soitan kaba u la leh ha kane ka pyrthei. Bad kumno ngi sngewthuh bad ngi tip ïa kata? Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ïa kane ka jingshisha, ba lada phin pule na ka kitab Jingpynpaw, na ka lynnong kaba 12 bad ka dkhot naduh kaba 7 haduh kaba 9, ka ong kumne: Bad ka thma ka la long ha bneng, u Michael bad ki angel jong u ki la ïaleh thma ïa uta u ïakjakor. Te uta u ïakjakor ruh bad ki angel jong u ki la ïaleh thma. Hynrei kim shym la jop. Lymne ïa ka jaka jong ki ym shym la shem shuh ha bneng. Te la shop noh arsut ïa uta u ïakjakor bakhraw, uta u bseiñ, ïa uba la khot ïa u u ksuid bad u Soitan, uba shukor ïa ka pyrthei baroh kawei. La shop noh arsut ïa u sha ka khyndew, bad ïa kita ki angel jong u la shop noh arsut lem bad u. Kane ka long kata ka ktien ka jong U Blei kaba la ïathuh ïa ngi kumno ba une u ïakjakor, kumno ba une u ksuid, kumno ba une u Soitan u la jia long wan sha kane ka khyndew. La ïathuh ïa ngi kane ka ktien ka jong U Blei kaba nga la dep ban pule ha kane ka por kaba mynta, ba une u ïakjakor u la ïaleh ïa u Michael hangtei ha bneng da ka thma, ka thma ba kaba khraw, ong ka ktien ka jong U Blei, ba kata ka jingïaleh ka long ka jingïaleh kaba khraw haduh katta katta. U ïakjakor bad ki angel ki jong u ki la leh pyrshah ïa u Michael, u angel u jong U Blei. Bad kane ka ktien ka jong U Blei ka la ïathuh ba u ïakjakor um shym la jop satia ïa u Michael. Namar ba u la shah rem, la shop noh ïa u sha kane ka khyndew, la shop noh ïa u sha kane ka pyrthei. Uta u ïakjakor u long uta u bseiñ tymmen ïa uba la khot ïa u u ksuid lane u Soitan. Kata ka dei ka jingsdang, kata ka dei ka por ïa kaba u Soitan bad ki angel jong u kiba long ki ksuid ki la wan ban shukor ïa ka pyrthei baroh kawei. Bad kine keiñ ki la ïoh ïa ka ban pynbakla ïa ki khun bynriew ha kane ka pyrthei, ïa ka ban ïalam bakla ïa ki ha ka pop bad ha ki kam ki jong u Soitan. Une u ksuid uba la khot ruh ïa u u Soitan, u la leh donbor haduh katta katta ïa u khun bynriew ha kane ka pyrthei. U la ïalam raw ïa ki briew baroh sha ka pop. U la pynngop ïa ki briew baroh sha ka pop. Bad ma ngi, ngi la bakla lynti noh ïa kata ka jingshakri Blei ka jong ngi. Ngim tip shuh ïa kata ka lynti, kata ka lynti ban don ka jingïadei kaba janai bad U Blei, ngim tip shuh. Namar ba une u Soitan u la pynthame ïa ka jingim jong uwei pa uwei u briew naduh kaba mynnyngkong. Bad dei na kata ka daw ba kane ka pop ka la hiar pateng ha ki khun bynriew haduh ha kine ki sngi kiba mynta. U Isaiah u ong ha ka lynnong kaba 53 bad ka dkhot kaba 6, u ong, ngi baroh ngi la long kum kita ki langbrot kiba la sakma. Ngi la phai noh uwei uwei sha la ka jong ka lynti. Ngi la phai noh ha la ka jong ka jong ka jingwad jingtip. Ngi la phai noh sha la ka jong ka jong ka bynta ba ngin wad ïa kata ka lynti ban shem ïa U Blei. Ngim shem shuh ïa kata ka jingshai kaba U Blei u la ai ha ngi, la pynkhatdum noh ïa ngi da ki bor jong ka pop. Bad une u Soitan u la ïalam mraw ïa ka pyrthei baroh kawei naduh kaba sdang. Ba ka ktien ka jong U Blei ka la ïathuh ïa ngi, ka ong, namar kata ngi donkam ïa ka jingpyllait na kane ka jingshah teh, ka jingshah teh mraw ha ki bor jong ka pop bad ha ki bor ka jong u Soitan. Namar ïa kane keiñ naduh mynnyngkong la leh ïa ka. Ka ktien ka jong U Blei, lada phin pule na ka shithi sha ki nong Rom, na ka lynnong kaba 3 bad ka dkhot kaba 10, ka la thoh shai bad ka ong, ym don uba hok, em, ym don uwei ruh. Ym don uba hok, em, ym don uwei ruh. Kane ka pynshisha ba baroh ki briew ha kane ka pyrthei, ym don shuh uba hok, em, ym don wat uwei ruh. Baroh ki la leh pop bad ki la duh lehnohei ïa ka burom ka jong U Blei, ha ka lynnong kaba 3 bad ka dkhot kaba 23 sha ki nong Rom. Dei namar ka jinghap noh jong u briew bad ka briew naduh kaba mynnyngkong, haba la ïalam mraw ïa u briew ha ka pop, U Blei da ka jingisynei jong u bad da kata ka jingïeit ka jong u, u la kwah keiñ ïa ka ban pynim ïa la ki jong ki jingthaw kiba U Blei u la thaw ïa nga bad ïa phi ha ka dur ka jong u hi. Um kwah ba uwei bad kawei ki briew ha kane ka pyrthei kin shu ïap noh khlem ka jingtip ïa U Blei, khlem ka jingtip ïa ka lynti ka jong U Blei, khlem ka jingtip ïa ka jingpynim. U Blei um kwah ïa ki briew baroh ba kin shu ïap noh hangta. Dei na kata ka daw ba U Blei u la phah ïa kane ka khubor jong ka jingpynim sha kane ka pyrthei lyngba U Jisu Khrist uba U Trai jong ngi. Namar ba la synshar ïa ka pyrthei da ka pop bad ka jingïap, U Blei u la wallam ha ngi ïa kane ka khubor. U Blei u la wallam ha ngi ïa kane ka jingpyntip lyngba U Jisu Khrist, ba ka don ka lad ba ngin lait noh na kata ka pop bad ka jingïap. Ba ka don kata ka lad ïa ngi ba ngin lah ban ïashem sa shisien ïa U Blei. Ba ka don kata ka lad ïa ngi ba ngin tip ïa U Blei sa shisien. U Jisu Khrist u la wan ïa ka ban pun jingkieng ïa ngi ba ngin ïohi ïa ka jingshai ka jong U Blei, ba un ïalam ïa ngi sa shisien pat sha ka jingtip kaba janai ïa U Blei jong ngi. Bad une U Jisu Khrist uba long U Khun u jong U Blei u la wan keiñ sha kane ka pyrthei ha ka jinglong doh khnang ban pynim ïa ngi na ka pop sha ka hok. Lada phin pule na ka Gospel katkum u Matthias na ka lynnong kaba nyngkong bad ka dkhot kaba 21, ka ïathuh ïa ngi ïa kata ba ka jingwan ka jong U Jisu Khrist sha kane ka pyrthei ka long ïa ka ban pynim ïa ki briew baroh na kane ka pyrthei. U la wan ha ka jinglong doh, kaba mut u la wan ha ka jinglong tlot, kumba long ma nga, kumba long ma phi. U la wan ïa ka ban pynim ei ïa ngi. U Blei, namar ka jingïeit eh ka jong u na ka bynta jong ngi, u la phah ïa U Jisu sha kane ka pyrthei. Kane ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi, kaba ong, kan kha ruh ïa u khun, bad men khot ruh ïa ka kyrteng ka jong u, U Jisu. Naba un pynim ïa la ki briew na ki pop ki jong ki. Baroh ki jait niam ha kane ka pyrthei ba ki don, ki hikai ïa kawei ka jinghikai, bad kata ka long ba ma ki ruh kin ïoh ïa ka jingpyllait na kane ka jingshah teh mraw. Ba ma ki ruh ki wad ïa kata ka jingshai, ban ïoh ïa kata ka jingshai, ban tip kham bha shaphang U Blei bad U Nongpynim. Hynrei kawei pa kawei na ki ka don la ka jong ka jingsngewthuh kumno ba yn pyllait ïa kane ka jingshah teh mraw. Ka Baibl ka ïathuh shai ïa ngi ba ngi don kawei ka jingthmu. Ba kata ka jingthmu ka long ban pyllait noh ïa ngi na kata ka pop bad ki kam jakhlia kiba ma ngi ngi la leh ha kane ka pyrthei. Kane ka jingthmu ban ïoh ïa ka jingpynim ka dei keiñ ka plan ka jong U Blei. Lada U Blei um shym la pyni ïa ka lad ka lynti na ka bynta jong ngi, ngi ngim lah da lade ïa kaba ngin kynjoh sha kata ka jingpynim. Kane ka dei ka plan ka jong U Blei, kaba U Blei u la plan ban pynim ïa ka mynsiem jong ngi, ban pynim ïa ka jingim ka jong ngi. U briew um lah ban plan ïa kata, bad um lah hi ruh ban leh ïa kata lano lano ruh. Ka plan ka jong u briew, lada u lah ban leh, ka long ba un pyndep ïa kita ki niam ki rukom, ïa kita ki jingleh ki jong u, ki bym long keiñ katkum ka mon ka jong U Blei, katkum ka plan ka jong U Blei. Kan ïapher na ka plan ka jong U Blei. Namar ba u briew um sngewthuh ïa ka jingmaïan kaba U Blei u don. Ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong u briew kam lah kot katkum ka jingplan ka jong U Blei na ka bynta ban pynim ïa ngi ha kane ka pyrthei. Na ka bynta kane ka jingpynim kaba U Blei u la wan ban tyrwa ha ngi, ngim lah keiñ ba ngin thied ïa ka, lada ka long da ka ksiar, lada ka long da ka rupa, lada ka long da ka pisa, da ka tyngka, ngim lah keiñ ba ngin thied ïa ka. Hynrei kane ka plan ka jong U Blei ka long na ka bynta ban pynim ïa nga bad ïa phi, ka dei tang lyngba ka snam ka jong U Jisu Khrist kaba u la jaw na lum Kalbari. Ka dei tang lyngba ka snam ka jong U Jisu Khrist kaba la thied ïa nga bad ïa phi. Ka dei kata ka dor kaba rem kaba u la siew na ka bynta jong nga bad jong phi, ïa ka ban pynim ïa ngi ki briew kiba la tlot, ki briew kiba la jot bad ki briew kiba la rem. Ha kine kiei kiei baroh kiba U Blei u la leh na ka bynta jong ngi, ngi lah ba ngin ym sngewthuh. Haba ym pat shym la plie ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi ïa kane ka lynti jong ka jingpynim. Lehse bun na pdeng jong phi, phi la ju ïohsngew ïa ka jingïalap shaphang kane ka khubor, ka khubor jong ka jingpynim, ka khubor jong ka jingpynim, ka khubor ka jong U Jisu Khrist. Hynrei lada ym shym la plie ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong phi, ym shym la pynpei ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi ba phin tip ïa kane ka lynti bad ïa kane ka jingshisha, khlem pep ba ha ka mynsiem ka jong phi phin ïai pyrshah ïa ka barabor bad barabor. Kan ym kem ka jingïeit ka jong U Blei ïa ka dohnud ka jong phi, lymda la weng noh ïa kata ka jingbym sngewthuh na ka jingmut bad ka jingpyrkhat ka jong ngi. Namar ba ngi la long ki briew kiba la hap ha ka pop. U briew keiñ ha ka jinglong pop jong u, u la ka la long u briew uba tlot ha ka doh. U long u briew uba la tlot ha ka doh. Bad kane ka jingthmu jong ka jingpynim kaba la wan na U Blei, dei tang U Blei keiñ uba lah ban ïarap ïa ngi ïa ka ban sei ïa ngi na kata ka jingtlot. Dei tang ka kti ka jong U Blei kaba lah ban ïarap ïa nga bad ïa phi ba ngin lah ban ïeng pat na kata ka jingtlot jong ka jinglong doh ha ka jingim jong ngi. Ngi hi da lade ngim lah kot shuh ïa ka lano lano ruh. Ngi hi da lade ba ngin ïaksaid ïa kata, ba ngin ïoh pat ïa kata ka jingpynim kaba na U Blei, ngim lah shuh lano lano ruh, lymda U Blei u ïarap bad u ai bor na ka bynta jong ngi. Namar kata, haba la teh la khum ïa ka jingim jong ngi da ki bor jong ka pop, ngi donkam keiñ ban ïoh ïa ka jingpyllait nangta. Ngi donkam mano mano ïa kaban weng noh ïa ki kynjri jong ka pop, ïa kaban pyllait ïa ngi na kata ka jaka, khnang ba ngin lah ban ïeng, khnang ba ngin lah ban mih, khnang ba ngin lah ban ïashem ïa U Blei bad U Nongpynim ba ïeit eh jong ngi. Ngi la jia long kiba tlot bor ha ka jinglong jong ka doh. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong ïa ngi na u Ecclesiastes, na ka lynnong kaba 7 bad ka dkhot kaba 20, ka ïathuh ïa ngi bad ka ong kumne: Da shisha ym don u riewhok ha ka khyndew, uba leh bha bad u bym leh pop. Kane ka jingthoh ha kane ka kitab u Ecclesiastes ka long shisha kaba maïan haduh katta katta. Lada phin shem ba u briew ha kane ka khyndew u don uta u briew uba im hok bad uba leh hok, bad uba leh bha, bad uba khlem leh pop, ka long kaba eh haduh katta katta. Da shisha ym don keiñ uba kum uta u briew ha kane ka pyrthei, ong kane ka ktien ka jong U Blei. Namar ba u Apostol Paul u la dep ban pynkynmaw sha ki nong Rom ban ong, baroh ngi la leh pop bad ngi la duh lehnohei ïa ka burom ka jong U Blei. Hynrei namar ka jingisynei ka jong U Blei bad ka jingwan ka jong U Jisu Khrist sha kane ka pyrthei, u la wan ban siewspah ïa nga bad ïa phi, ban ïap ïapli halor jong ka diengphna bad ban jaw ïa ka snam na ka bynta ban pynim ïa nga bad ïa phi. Ym don uwei ruh u briew, ym don kawei ruh ka briew uba lah ban im ha kane ka pyrthei khlem ka snam. U donkam ïa ka snam ïa ka ban pynim. Bad ka snam ka jong U Jisu Khrist kaba la jaw halor jong ka diengphna, dei tang kata keiñ kaba lah ban sait ïa ki pop jong ngi, dei tang kata keiñ kaba lah ban kah noh ïa ki jingryngkang jong ngi, dei tang kata keiñ kaba lah ban tap noh ïa ki pop baroh ha ka jingim jong ngi, bad pynpyllait luid ïa ngi, bad pynlong ïa ngi ki khun ki jong U Blei. Ki khun ki jong U Blei, ym ïa kiba la kha na ka doh bad ka snam. Hynrei ki khun ki jong U Blei, ïa kiba la kha da ka bor ka jong U Blei bad da U Mynsiem u jong U Blei. Ba kata ka dei ka jingdawa kaba khraw ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Kata ka dei ka jingdawa kaba khraw ïa ka jingim jong ngi. Kata ka dei ka jingdawa kaba khraw ïa ka pyrthei baroh kawei, ba ngi dei ban phai sha U Blei, ba U Blei un ïoh ban pynim na ka bynta jong ngi. Shuh shuh ka ktien ka jong U Blei ka ong, lada ngi ong ba ngim don pop, ngi shukor ïa lade ba kata ka jingshisha kam don ha ngi. Pule ka shithi kaba nyngkong ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba nyngkong bad ka dkhot kaba 8, ka ïathuh ïa ngi ïa kata. Ym don uwei ruh u briew uba lah ban ong ba nga ngam don pop. Ba lada u ong ba nga ngam don pop, u shukor da lade ïa lade, ba kata ka jingshisha kam don, ong ka ktien ka jong U Blei. Namar ïa kane ka pop naduh kaba mynnyngkong hi la wallam ha kane ka pyrthei, namar ka jinghap noh keiñ ka jong u briew. Namar ba ngi long ki nongpop, bad ba ka pop ka don ha ngi. Kata ka pop kaba don ha ngi ka pynleh ïa ngi ba ngin pyrshah ïa U Blei. Da ka mynsiem kaba sngur, da ka mynsiem kaba ngi don ha ka jingim jong ngi, ngim don jingthmu ei ei ba ngin ïaleh pyrshah ïa U Blei. Hynrei namar uta u symbai jong ka pop uba don hapoh jong ngi keiñ, u la pynleh ïa ngi ïa ka pop, bad kata kaba pynlong ïa ngi ba ngin pyrshah ïa U Blei. U Blei u ïeit eh ïa nga bad ïa phi. U Blei u ïeit eh na ka bynta jong ngi baroh. Hynrei na ka bynta ka pop u isih ïa ka. Um kwah ban peit ïa kata ka pop. Um lah ban peit ïa kata ka pop. Hynrei ïa ka jingim kaba kordor ka jong phi bad ka jong nga, U Blei u ïeit eh bad dei ïa kata keiñ u kwah ban pynim. Namar ba ngi long ki nongpop, bad kata ka pop ka don ha ngi. Bad kata ka pop keiñ ka pynleh ïa ngi ba ngin pyrshah ïa U Blei. Dei kata kaba u la ïeit eh na ka bynta jong nga bad jong phi. Ba kata ka jingïeit ka jong u kaba u la theh sei na ka bynta jong ngi, un sa pynkut ïa ka bor jong ka pop ha kawei ka sngi. Ïathuh ka ktien ka jong U Blei ba ka jingpynshitom kaba khatduh eh kan dei ïa ka jingïap. Kan dei ïa ka pop. Pule 1 Korinth 15:24 ka ïathuh ïa ngi ïa kata. Ka jingïap kan wan ïa baroh. Bad lada kata ka jingpynim kaba na U Blei kaba u la tyrwa na ka bynta jong nga bad jong phi kam ïoh jaka, khlem pep ma ngi ruh ngin ïap kumjuh ha ka jingpynshitom ka jong U Blei. U Blei u don ka lad bad ka bor ban pynim na ka bynta jong ngi. Ha U Blei long ba lah ïa kiei kiei baroh. Ngi namar ba ngi long ki nongpop, ngim lah shuh da lade ïa lade ba ngin pynim. Ngi donkam da uwei pat u nongïarap na ka bynta jong ngi. Kumba u la phah ïa U Jisu sha kane ka pyrthei, uba khlem don ka pop ei ei ha ka jingim jong u, ba un aiti ïa lade kum ka jingkñia ba janai na ka bynta jong ngi ba ngin ïoh im. Lada phin ïa pule bad nga na ka shithi sha ki nong Korinth kaba nyngkong, ka lynnong kaba 15, bad ka dkhot kaba 3 bad kaba 4, ka ong kumne: Namar nga la aiti pateng ha phi kaba nyngkong eh ïa kata kaba nga la pdiang ruh, ba U Khrist u la ïap namar ki pop jong ngi, katba kum ki jingthoh, bad ba la tep ïa u, bad u la pynmihpat ïa u ha kaba lai sngi. Apostol Paul u pynkynmaw ïa kane ha ki para bangeit ha Korinth, ba U Jisu Khrist u la wan bad u la ïap na ka bynta ki pop jong ngi, ïa kaban siewspah ïa ngi na ka jingïap bad na ka pop. Bad U Blei u la pynmihpat ïa u ha ka sngi kaba lai. Namar ba U Jisu hi u long U Blei, u la wan ha ka jinglong doh bad u la ïap halor jong ka diengphna, ba la tep ïa u, bad u la mihpat. Bad ka khubor kaba ngi sngewkmen eh ka long, namar ka jingmihpat jong u ka don ka jingkyrmen. Namar ka jingmihpat jong u ngi la ïoh ïa ka jingpynim. Namar ka jingmihpat jong u na jingtep ngi la ïoh ïa ka jingpynim. Ka pyni ba u la jop ïa ka jingtep, u la jop ïa ka jingïap. Bad u ong, long shlur phi, wat sheptieng, ngan long ryngkat lem bad phi ha la ka sngi haduh kaba wai noh ka pyrthei. Lada U Jisu um shym la mihpat, lehse ngin ym ïoh ïa kane ka khubor jong ka jingpynim. Ngin ym ïoh ïa ka khubor jong ka jingjop. Ym dei tang ba u la mihpat ba u la leit noh, hynrei U Jisu u ong, ngan sa wan pat. Ngan sa wan pat ban wan shaw noh ïa phi ha lade hi. Bad u Apostol Paul halor jong kane ka bynta u la thoh sha ki nong Rom ha ka lynnong kaba 10 bad ka dkhot kaba 9 haduh kaba 13, u ong, men ngeit, men phla, bad men khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Men ngeit, men phla, bad men khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong U Trai. U Isaiah u ong, wad ïa U Trai katba phi dang lah ban shem ïa u, bad to khot kyrpad ïa u katba u dang hajan. Ka dei ka kamram jong nga bad jong phi ba ngin wad ïa u Nongpynim. Ka dei ka kamram jong nga bad jong phi ba ngin wad hangno ka don kata ka lynti. Ka dei ka kamram jong nga bad jong phi ba ngin sngap haba ngi ïohsngew. Ka dei ka kamram jong nga bad jong phi ba ngin pyrkhat haba ngi ïohsngew ïa kane ka jingtyrwa, ka khubor jong ka jingpynim ïa kaba la tyrwa sha ka pyrthei baroh kawei. Kumba nga la ong mynne, ba phin ïoh ïa kane ka jingpynim, phim donkam ban thied da ka spah, phim donkam ban thied da ka hajar. Tang ba phin ngeit hapoh ka mynsiem ba U Jisu u la wan ha ka jinglong doh, bad U Jisu u la ïap halor jong ka diengphna, bad ba la tep ïa U Jisu, bad ba u la mihpat, bad ba un sa wan pat, kata phin ïoh ïa ka jingpynim. Ka ktien U Blei ka pynshai shuh shuh ïa ngi kumne ban sngewthuh ïa kane ka lynti, ka lynti jong ka jingpynim ha ka mynsiem ka jong ngi. Bad ïa phi u la pynim haba phi la long kiba ïap da ki jingryngkang bad ka pop. Bad ïa phi u la pynim haba phi la long kiba ïap da ka jingryngkang bad ka pop kaba phi phi la leh. Bun ki briew ha kane ka pyrthei, ngim kwah ba ngin leh ïa ka pop, la ka long kaba tuh kaba thiem, la ka long kaba buaid kaba tanglang, la ka long kaba klim kaba awria, la ka long ïa ka bamsap ka bampong, la ka long ka jingbishni ka jingsarong, la ka long ïa kaba pynïap, bad ïa kiwei kiwei ki kam kiba kynja doh, kiba long ki kam ki bym sngewbha ha khmat jong U Blei. Ngim don ka mon ba ngin leh ïa ki baroh. Hynrei kata ka pop kaba don ha ngi ka la pynleh ïa ngi ïa kata. Kata ka pop kaba la synshar donbor ïa ka jingim ka jong ngi ka la pynleh ïa kata. Ym dei ba ngi mon hi, ym dei ba ngi da leh khnang, ym dei ba ngi da mon ban leh ïa kata. Hynrei ka pop ka la pynleh ïa ngi, bad ngi la hap hangta, ngi la kyllon hangta, ngi la shah ïalam bakla hangta. La pynïalam matlah ïa ngi da ki bor ki jong u Soitan bad bor jong u ksuid. Namar kata, lada ngim pyndem ha ka mon ka jong U Blei, wat mut ba ngin lait na ka kti jong ka jingbishar ka jong U Blei. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba ïa u briew baroh, ïa uba la kha na ka briew, un ïap ha kawei ka sngi bad un ïeng ha ka jingbishar ka jong U Blei. Wat mut tang namar ba phi long ki nongsynshar phin lait na kane. Wat mut tang namar ba phi long kiba heh kiba haiñ phin lait na kane. Wat mut namar ba phi long kiba riewspah phin lait na ka jingbishar ka jong U Blei. Wat mut, wat haba phi long kiba duk bad kiba kyrduh phin lait na ka jingbishar ka jong U Blei. Uwei pa uwei u briew u hap ban ïeng ha kawei ka sngi ha ka jingbishar ka jong U Blei. Namar kata, na ka bynta kine baroh ki jingleh, U Blei u kwah ïa ngi ban ai bor, ban thaw thymmai ïa ka jingim jong ngi ba ngin ïaid ha ka lynti ka jong U Blei. Lada don na pdeng jong phi kiba peit ïa kane ka khubor ha kane ka sngi, bad nga kwah ban ong, haba phi la ju ïaid mynno mynno katba kum ka rukom jong kane ka pyrthei, ïeh noh mynta, phai sha u Nongpynim U Jisu Khrist. Haba mynno mynno phi la leh ka lynti bym dei kaba long pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei, ba ka la don kata ka jingkynduh ha ka mynsiem, ka la don kata ka jingkren ha ka dohnud jong phi, ka la don kata ka jingpasiaw ha ka mynsiem jong phi, ka la don ka jingïaleh ha ka dohnud jong phi ban lait na kine kiei kiei baroh kiba la teh mraw ïa ka jingim jong phi. Lehse phim lah ban lait nangta. Phi la ïaksaid ha ka jingim jong phi ïa kaba phin lait noh na kane ka jingshah teh mraw, phim shym la jop satia ha ka jingim jong phi. Phi la pyrshang ha ka jingim briew jong phi phim lah, nga ong ïa phi, da ka bor jong phi phim lah, hynrei lada phi wan ha u Jisu un pyllait ïa phi. Hapdeng jong kiba ma ngi baroh, ngi la ju im shisien ha jingkwah jong ka doh. Da kaba leh ïa ka mon jong ka doh jong ngi hi, bad ïa ki jingmut jong ngi, ngi la kylla long kein kita ki briew kiban sa mad ïa ka jingbitar ka jong U Blei. Hapdeng kaba kum kata jong ka jingïalynti jong ngi, U Blei ba uba kynrei eh ka jingisynei, namar ka jingïeit jong u ka long kaba khraw haduh katta katta, kaba u la ïeit ïa ngi, wat mynba ngi la long kiba la ïap ha ka jingryngkang jong ngi, u la wan ïa ka ban pynim ïa ngi. Bad une U Khrist u la wan ban ai ïa ngi ïa kane ka jingaiei ban pynim na ka bynta jong ngi. Ka jingpynim kaba wan na U Blei. Ka jingpynim kaba U Blei hi u la tyrwa na ka bynta jong ngi. Namar da ka jingaiei la pynim ïa phi, bad da ka jingngeit kein, kata kan pyllait ïa ngi na ka jingïap bad na ka pop. Uwei na ki nongap byndi u la ïalam noh shabar ïa u Paul bad u Silas, bad u la kylli ïa u, A Kynrad, aïu ka dei ïa nga ban leh ba yn pynim ïa nga? Ki la ïathuh, men ngeit ha u Jisu uba U Trai, te yn sa pynim ïa me bad ïa ka ïing jong me. Ki Kam ki Apostol, ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 30 haduh kaba 31. Kane ka jingpynim kaba la wan ha ka ïing jong une u briew, ka dei ka jingpynim kaba biang por na ka bynta jong u. Um donkam ban thied da ka dor kaba rem. Hynrei u Jisu Khrist u la dep ban siew na ka bynta jong u. U Blei u ai ei ïa phi. Phi shu ngeit ha u Jisu, phin ïoh ïa ka, bad u Jisu un pynim ïa phi. Ïa ki jingmut jong phi, bad ïa ki jingim jong phi baroh kiba phi la shah teh mraw, un pyllait ïa phi na kine ki jingkhum jong ka pop baroh. U Isaïah u ong, to sait phi, bad to pynkhuid phi ïa lade. Bret noh ïa ki jingsniew ki kam jong phi na khmat jong phi. Ïeh noh ïa kaba sniew baroh. Ale te, to ngin ïasait ñialem bad nga, ong U Trai. La ki pop jong phi ki la saw haiñ haiñ, kin sa lieh kat ka ïor. La ki la saw bthuh, kin long kum u shñiuh langbrot. La ki pop jong phi ki long kiba dang shibit mynta, U Trai un map ïa kita ki pop jong phi. La ki pop jong phi kiba phi la leh ha ki por kiba mynshuwa, kiba la slem, lehse phi lah ban kylli ban ong, U Trai um lah shuh ban map ïa ki pop jong nga, namar ki pop jong nga ki long kiba bun haduh katta katta kiba nga la leh. Lehse phi la wad ïa ki lad ki lynti ban wad ïa ka jingsuk ha ka jingim ka jong phi. Hynrei phim shym la shem satia ïa kata ka jingsuk ha ka jingim ka jong phi. Blei u ong, to ale ïasait ñialem bad nga. Ïa ki pop jong phi baroh yn map bad yn ym kynmaw shuh. Ha U Blei ka don ka jingmap, ba kata ka jingmap ka long ka jingmap ei. Phi la ju pyrkhat ha ka jingim ka jong phi ïa kaba kut jong ki sngi jong ka jingim ka jong phi. Ym don u briew ha kane ka pyrthei uba lah ban im sah ha kane ka pyrthei, ha kawei ka sngi un sa leit noh na kane ka pyrthei. Ki briew ha kine ki sngi kiba mynta ki kham ïa beh ïa kiei kiei ki jingsngewbha jong kane ka pyrthei. Ki kham ïa beh ïa ki rongphong jong kane ka pyrthei. Ban pynsngewbha ïa lade, ban sngewbha ïa la ka jong ka mynsiem, ban pynsngewbha ïa la ka jong ka jingim. Khyndiat kiba pyrkhat aïu kan jia ha kaba kut jong ka jingim, ynda haba kane ka jingim kan sa leit noh, kan sa wai noh na kane ka pyrthei. Khyndiat kiba pyrkhat shaphang kata. Ki lok ba ïeit bad ki para bangeit bad baroh kiba sngap ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Nga kwah ban buh ha phi ïa kane ka jingkylli. Hato phi la ju pyrkhat ïa kaba kut jong ka jingim jong phi? Hato phin shu ïap ma khlem u nongpynim ha kane ka pyrthei? Pyrkhat bun sien bun sien bad da pynshong dor ïa ka jingim jong phi. Hato phin shu ïap ma khlem u nongpynim ha kane ka pyrthei? Hato phim bynnud ban duh ei ïa la ka jong ka mynsiem ha kaba kut jong ka jingim ka jong phi? Hato phi hun phi ïap khlem pdiang bad khlem sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei? Hato phi hun mo khlem pdiang ïa une u nongpynim? Hato phi hun mo khlem ïoh jingshai ha ka jingim jong phi? Phi pyrkhat kumno ban shu im sah ha kane ka pop khlem kylla kaba mut? Hato phin shu duh noh ïa kata ka pansngiat, ka pansngiat jong ka jingim kaba U Blei u la tyrwa ha ka jingim ka jong phi? Pyrkhat, kane ka dei ka khubor jong ka jingpynim na ka bynta jong phi baroh. U Blei un kyrkhu bad U Blei un ïarap bad U Blei un kren ïa ka dohnud jong phi ba phin phai sha U Blei. Phai da kaba pyndem, phai da kaba kylla kaba mut, phai da kaba ïam bad sngewsih noh ïa ki pop baroh ba phi la leh. Aiti la ka jong ka jingim ha U Trai bad U Trai un kyrkhu na ka bynta jong phi. To U Blei jong ka jingsuk un long ryngkat lem bad phi ha ki por baroh, naduh mynta bad sha bymjukut ruh. Amen. Ngan shu ïap ma khlem nongpynim. Ngan shu duh ei la mynsiem. Ngan shu ïaid lyngba ka jingïap. Ngan shu leit noh khlem jingim. Ngan ïoh leit sha bneng sha la ïing. Ngan shu im ma ha ka pop. Ngan duh la pansngiat bad jingim. Bad sha jingkordit ngan ngop. Ngan shu ïap ma khlem nongpynim. Ktien jong u ban ym sngew shuh. Ngan shu pyn eh ma bneng sha la ïing, ngan shu im ma ha ka por. Ngan dulah pansngiat bad jingim, bad sha jingkordit ngan ong. Ngan shu ïa ma khlem nongpynim, haba nga ïohi jingshai. Ngan shu kyntait jingkhot jong u sha ka dujok ngan shu phai. Ngan ïoh leit sha bneng sha la ïing, ngan shu im ma ha ka por. Ngan dulah pansngiat bad jingim, bad sha jingkordit ngan ong. Ngan shu ïa ma khlem nongpynim, ngan jot ei khlem poi sha ïing. Junom junom ngan shu leit noh sha jingla dujok ding. Ngan ïoh leit sha bneng sha la ïing, ngan shu im ma ha ka por. Ngan dulah pansngiat bad jingim, bad sha jingkordit ngan ong. Nga ngeit ba ka ktien ka jong U Blei kaba phi la ïohsngew ha kane ka janmiet ka la long da shisha ka jingkyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Lada phi donkam ïa ki jingduwai bad ki jingïasyllok kiba kyrpang, ngi long kiba la kloi ïa ka ban ïoh ïa ka ban ïaduwai bad ban ïasyllok bad phi, sngewbha ban phone ha kine ki number kiba paw harum jong kane ka screen. Bad ngi duwai ba U Blei un nang ïoh ïa ka ban kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi tad haduh ba ngin da ïashem pat na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.